Kumie. Kum Bugang. Kum Bugang, no? Te ine iwei pat? Kum Bugang. Wow. Kum kiei ki gang te pule kumie. Gang ïu, phi kum gang ïu. तो रुको जरा, सबर करो, बोला धक्का मुक्की नहीं करने का, आराम से लेने का। हाँ। Shah kynjat ne, shah kick ne, shah khyrdep ne. Balei phi ïa shoh bad Kira, kaei ka daw? Balei ïa ïoh Kira? बेटा, तुमसे ना हो पाएगा। To, wan phi. Phi ïa shoh, balei phi shoh ïa Kira? Balei ïa Kira. Wat ïa Nadia, namar balei la sah ïa actress la sah kidnap. Te bakla lynti ne kumno ne, hynrei Kira u leh poi sa ki, ka ba ngi don ngi kan. Oh, ba phi mut gym. Gym, sa kan ka pat la sdang. Haduh ban da sdang shuh la Kira, sa khyrdem. Sa khyrdem mo? Sa khyrdem, sa kynjat. La kynmaw ki pat la jong. Ka pat ba sa kynjat. Wow. Phi ïap ne, phi shu mynta ne? Ïap. Pang ne, khlem pang ne. Por sa kynjat. Ni. Pang kti mo. Hadien phi leh kumno, phi leh shim dawai? Ka jah hi mo. To ka film to mo, hap ïa shah hi. Okay, okay. To kane ka film Dhaka Escape. Ka khana ka sdang. Kane ka film Dhaka Escape, ka film ka don jingmut, ka don jingmut shisha. Kane ka film Dhaka Escape ka dei ka base, ka dei ka अरे कहना क्या चाहते हो? Ba dei ki kidnap, ki salan ka kynthei na kawei ka ri sha kawei ka ri. Kane ka film ka la base ha kata ka rukom. Te ka don ruh ki bangras ka kidnap ha, bad ïa jingmut ruh khamtam lei ka na kaba ka ri India jong ngi. Te ha kane ngam long ban batai ïa, nga kyrpad ïa ki paidbah shuwa ban wan ka film ïa jingmut. International, namar kane ka film ka international. Bad ki human rights ka ong ma, shim base ha kane ka film. Nga kyrpad ïa ki paidbah. Te ki pat ba phi ïap ne? Phi ïap ne? मस्त जोक मारा रे। ये हंस रे हलकट हंस। Ïa, ka film Dhaka Escape, ba u Kira. खत्म। Bye bye, tata, good bye.